Para bangai nakaliang ngejemput pau mentah kas ngingam yo ban ai ngrai ngadon kene ke kubor ka ba adas ngeu khia na mentah jong phi para bangai bat kumjur nakaliang janga bun nangi ki bala ai ti ho Jesu Kris ki bala shani au bat ki bala ngen hu ni shem shibun ki jing e ka ba yadai bat kata ka jing nge jingi bat kata ka dai ki jing e ka dai shephang ka jing long men sim jingi bun nangi ki babun ki bakwa ban kala pamon ndrengi shate ha kita ki jing kenjri jong opam mat kita ki kenjri jong pop ki dei pop barim ki bawan be ka jengmon perkhat jengi mat anda haba kini ki jengmon perkhat sniu ki wan ki pop barim ki kita ya ka jenglong jengman jongka long briman briu jengi mat kata ruh ka jenglong do jengi ngisngeu kumbang si syatan syakata ka pop barim mat bon nangi haba ngisngeu kumta ni ai phai no bat ni phai biang na kata ka jengi namar bangisngeu yala deba ublai 4 mam ek ta ka pop namar bangi dang kan mau sikan mau bat anda habangi kan mau kata ka do jengiru kasyatan lang seta bara kata ka rukam ngiru ngi kumle sile bar kini ki benta jeng ki dekat met jengiru ile sile kini ki dekat met jengi ki benta jeng ka met jengi ki longkum ki tendang sika jengmot ci perkhat jengi lane sika mesim jengi kini ki long kita ki lenti ki ba penlong pop ingi bat ke bab tai pom ha ka mesim bat ka jengmot ci perkhat jengi kum kanuksa ka khmat ka de ka khot met jengi Ladangi pe je kidur ki dalan ki video ki bakle makor ngathara ga kta ka mesim jengi bat kane anda haba kta ka shongsa hapo ka mesim padam dai tang bangi pe ru ye kita kidur ki dalan ki video ndrei ka ke jing sneu ka bangi ide ki khmat ni lorni ni bisni ni pihun bat kui de bat bara e ki khot mat jengi ki long ki babrai sudah nadu ka khmat ka khmot ka sintur ka skor jengi adu akti ki jat jengi ki long ki babrai sudah ladang hadang bat kini ladang imnang man pendon kambha ken sepenjat jengi dash ong ka thlit anu sintur bangi pendon kam tang bandi banbam hanrei ladang pendon kam pat ya kita ki kenja jing pen buaj penjat jengi ladak akti jengi pendon kam ka ban yarap iki brio hanrei ladang pendon kapat bantu katar ka penjat jengi kini ki longkum ki nuksa renga tharai piktip i borok ki khotmat jengi ki longkum no bat kita ki khotmat jengi ki trikam kumno ka bide bat ka basniu bat ka babha Nrebun nangi ki balakwa pan laj bat ki don ruki balak laj nre ki ngat biang namar balai kini ki ki dang te bet jengi namar ki dang wan siwan ka jemut jing perhat jengi oi lada ti kejat jengi lada ki banta jeng dekat mat jengi kim puasu nre ha jemut jing perhat jengi ki dang sa ki dang yakan mau bat kini ki dang ne hadu menta menero nre ngan ong pi para bengen kini ki dei tang kita ki jing sneu ki ba bomman pensya ngi wan ra kita ki dor ki dar kita ki iki bang ya le bangin yo i biang khanang mat ketik biang ya kita ki benta jeng kerkhat mat jengi khanang bangin le biang namar balai uang kumta balai ule kumta balai pensyoy kumta namar bayala de ungdon syu ka jing mam arsen namar ka bakut jing u ka dai le ha ka pung ka ding dai na kata kadaw upan sengau yang kita ki ju sikiju ndrai em ka destiny jengi lane kata ka bakut jengi kamdai ka musaitan ndrai Jesu lawan na benang sikandau ulasya ya kita ki rem ki ranjengi ki pop ki cingtim ki pop ki sang ki ai bara namanta jingi halording pana bat ngidei ban kain kor ya katar ngidei ban nyokor ngidei ban sngutu ya kata ka jingpang jing sitom go ud halording pana dei namanta jingi bat kita ki bangi pensno toklet na yaki bat im ki jingim bat ki jing thau bat thamai kumba Jesu ruang kita ki bangai yangakin ulang ki jing thau bat thamai ki para bangai ki khon jang utrai ki khun lang projim u ki baula syarai naduk badang pun khpo naduk menta kasngi to ong yala de ba phimdon jinga de shu bat utala ne bat kata ka brio kabala de kanjri bala te epi la breakthrough na lane la pendukut na lang ba dau Jesu Kris ba naduk menta kasngi phin la lam kita ki bala lai lut ba phin long ru ki syakri jong u bat phimdon jinga de shu ai bat utau brio lane bat kata ka brio barim pan kermen ba utrai Jesu Kris menyalam yepi ban ai bore pi bat yang ngaru kumju inget ha kerten jung u bat de utrai bala ban ai bat utrai ru bala ban sim ibu tangga jing syania u kumbang syania ha kasngi bakan sami bet hadin jong kata kamin kumtar klem jing kuslang de ban syania utrai bat khoble sibun nam ta jing sya skor yang pi para bangen ikun jong utrai ngange jkem ba utrai pon la je pi langba da musim bakun keburom syopulai amen